Kapang ka mynsiem ban ieid, lada yo lang ya kejuk kejing ieid na isam la i jong pi. Bat ka bakam sngaw si bha, kadai lada, pi ieid yano bat pimnot ban penpau, ya kejing sngaw ka jong pi. Lihat se, ublay ukwa engi ban kendo, kat to kat ne ki breu ki bam yahap aswa ba pin kendo, ya ita iba yahap bat ieid tap mynsiem, bat ngi satep komno ban burom, bat sngaw tho, ya ka. Kajing ieid kadai, habangim dan jing sngaw ui syo na do mynsiem, bat kam dan syo kajing le ieid ha kajing adai, bat pilap, ba pidang ker na pidang kwa ban tebi syapang itai breu. Kaba sngaw si bha ha kajing im kadai, haba pikendo yano, bat pidon jingmut bha ne ieid bha ya i, tang ba pim ya hap jingmut bat i, om ban se hap banya chakmat ha kajing im. Haba kajing khang jong kajing kemen ka khang ka wei pat ka ple, bat barabor ni pet ya kajing khang ka bakang, bat ngim yo i ya kata ka bala ple lupa, na ka benta jongi. Kadai ka ba shisha, ngim tim ya ka ka bangi dan, tat ha ka por bangi do no ya ka. Kadai ru ka ba shisha, bang ngim tim kat no ngi song tamang, tat hado dakilawan na kajing im da jongi. Wat ju ong nginya jengai no kat ba pidang kwa ban persang. Wat ju ong ba pim ieid syo haba pim la ban klet, ya iba ieid i jong pi. Kan simpor, 10 minit ban dan crush ne ban internet, tang shi kenta ban sngaw tenat, shi sngi ban syo jing ieid yano, ban klet ya ki bangi ieid, kan simpor, shi jing im. Wat ju pet tan ya kadur bha breu kala ban thok ya pi, wat ju ngop ha ka spa, wat kataru kan jano. Dan bat kita ki ba penrke bat pen kemen ya pi, ba penlong ya ke jingdum i kumba ka syai thaba. Nga kermen mynsiem ya itai ba pi kemen ban dan lang, bat ba penpu samrke ya pi man kapor. Ko blai